Na Rympei U News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Tab. Hynrei ym kane ka jaitbynriew jong ngi ba ïaid um dum. Na kane ka daw ngan ong ïa phi antad da sngewthuh bha. Wat ju sngew stad tang ba phi treikam sorkar ne phi ei. Nga ngan ong ïa phi ai. Shisha liah nga da bitar shisha. Phi dei ban sngewthuh bha. Nga nga dei uba bud ryntih ka aiñ bad uba ïaid ryntih da ka aiñ. Katkum kata ka pyrthei salonsar ba ngi tip ïa kane ka jylla jong ngi ruh kum kata ka jylla demokrasi. Wat ak angel ha khmat jong Bah Diengdoh Tdong, ïoh kawei ka sngi dang la don pisa ngan pynbew beit nokot nokot liah ïa nongsynshar baroh khoit kane ka jylla. Ngan sa pynbew syndon. Na kata ka daw phi dei ban sngewthuh. Phi dei ban sngewthuh ba phi phim lah lait na kata ka synshar jong kane ka pyrthei baroh kawei. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. Phim dei ban teh mraw ïa la ka jong ki briew. Phi dei ban ïalam, phim dei ban ïalam bakla ïa la ka jong ki briew. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. Na kane ka daw phi dei ban sngewthuh ba ka aiñ ka pyrthei phin ym lah lait ha ki aiñ jong ka pyrthei. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi wat ïalam bakla ïa kane ka jaitbynriew. Kaba nga nga long nga man bad nga kren nga khana bad nga nga im nga shong nga sah ha kane ka jaka. Phim dei ban ïalam bakla. Da pyrkhat bha. Nangne shakhmat nga la maham na ka por sha ka por phim sngewthuh. Ngan ong ïa phi kan sa poi ka por. Mynshuwa te, hooid kein phi ithuh khana ïa u Jisu, uno uno uba pyrshah ïa kata ka rukom synshar jong phi te phi ïa pynïap noh. Wat pyrkhat kumta, mynta kane ka video jong nga ka sa viral. Bad kane ka jingïalam bakla jong phi, ka jing set up jong phi ki briew ki jong ngi ha kane ka jylla jong ngi. Kan sa pynbew ïa phi ki nongsynshar kane ka jylla jong ngi. Da pyrkhat bha ïa kata. Ngi shynrang ne ngi shu sngap ruh shi katta. Nga nga ïohi kato ka video mynne lei em ba ngi kren ha ka por lockdown. Dei tang ma nga iba mih liah ba nga shah set syndon haduh 15 sngi. Na ka daw jong paralok jong nga u shah set haduh 30 sngi. Ba phi ken phi pynngat kes ruh ym dei, stot duh ki kes saw san tylli ïa u. Phi tip, nga tang kane kawei nga shu ong ïa phi. Lada dei ba nga don pisa, kito ki DSP, kito ki magistrate, ki la bew, ki la duh kam syndon, hynrei kata ruh nga dang map liah, nga dang map liah. Nga dei u briew ba haduh katta ba nga pyrkhat ïa ki para doh para snam la jong, phi don ha ka kam nga tip. Hynrei wat ju shim kabu liah, wat ju shim chance ïa ki para doh para snam la jong, tang kane kawei ngan shu ong ïa phi. Ha? Phi dei u shakri, leh kum shakri, wat ju leh kynrad. Tang kane kawei liah. Phi don kano kano ka gor, ha kano kano ka department ruh ngam, I don't care. Tang ba respect first liah. Ngi dei trai jylla, ngi dei malik jong phi. Phi trai kino ki department, phi dei shakri jong ngi, phi dei sngewthuh ïa kata. Respect first. Ka burom kaba tam liah nyngkong. Phi dei sngewthuh ïa kata. Hynrei lada phi pyni jinglong liah ba ijli liah. Na kata la bun ki tieng, ani ki tieng pulit, ani ki tieng ïa u stot. Ba heh ba haiñ. Respect first. Lada la ki u public, ki u paidbah ka jylla, tang kata phi trei government servant shlong thik kum kito ki khar Nepal liah. Ha, hapoh Nepal, minister, chief minister liah, phi ïa phet liah. Na kane ka daw ngan ong ïa phi, respect first. Ngi ki paidbah, dei ma ngi ba jied ïa phi. Dei lyngba jong ngi phi ïoh tulop. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. Nai pyni jinglong shuh nangne shakhmat ba ngi ijli, ba ngi ithait, ba ngi isih. Kaei ka government, phi dei ban sngewthuh ïa kata. Mano ba thaw ïa ka government, phi dei ban sngewthuh ïa kata. Phi shong ka shuki, mano ba jied ïa phi, phi dei ban sngewthuh ïa kata. Na kata ka daw, nai ak angel ha kane ka jylla jong ngi. Nai leh ba heh, nai sngewmeng, nai sngewkhraw ba phi long MLA, ba phi long MDC, ba phi don kano kano party, wat ju sngew ba heh, wat ju sngewmeng, wat ju sngewkhraw. Namar balei? Lada ngi ngim jied shuh ïa phi, tang kata kan wan pynsynrur, phi ruh phi la long thik kum ki ksew. Phin long hi kumba long ma ngi. Na kata ka daw phi dei ban sngewthuh. Pyrkhat bha. Anta. Pynïaid beit pynïaid ryntih ïa ki kam ki jam. Namar phim lah lait na ka synshar pyrthei. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. Wat ak angel ha kane ka jylla jong ngi. Na kane ka daw phi dei ban sngewthuh.